Sashi sinpat kublaya pi baro kibadang yai pej yaka tup kubor jong umau por. Habang ini yai prang berki kubor, pementang ini pej yaki mat kibakongsan jong ki kubor kumne. Don kibriu balai dino iki kunsnyang basam ke sarkar, mam teng usembut menteri rangba. Penkre kakan hun hai marchnong man panlong yaka cherry blossom hanong stony. Leit ngulam bat ai mensim ukun suet yaka yingkasem unonya kali kamai basyak peniap. Penyaso HSPDP unoy lambarim ke UDP sening konstituensi. Ka jingdon kibriu kibalik dino ikisnyang baki UA naga sarkar. Kala penlong usambut menteri rangba ke jala ubak presiden tansong. Ban maham teng bakim day setia ban lek kumta. Habakran haka jingalang sam kunsnyang bala penlong daga tenat an veterinary dangsyan haten ring. Ubak presiden uang ru baki pajba akim day setia ban lek dino yaki. Henry banri ban sumar bat panhe pensan yaki, namar onda kilahe dema kihi kiben aijing mentoy. Hakateka sengi kiladon hadu sanspa ateli kilongying, kibayo marsau teli ki kunsnyang, kata lai teli ki kunsnyang kentei, bat iwe i kunsnyang shenrang. Tangkawai ka bangamot kan ong. Don kibriu kiba Maria samsniang. Lasyai kila alik dino. Kabangamot ban ong yaki kini kiban syiri sementara kiban yo lightly isniang kentei but way usniang senang singo bahawat di lada hide ngim asu namar ba lada kenji ken une usniang way mentah kerta itu mugadai lai benai telada kumno Mas Raju, I think you please note it down. In case of death, from today up to 1 month, let us replace it. Ladijia bayak, mentah kesini haduk sibenai, ngin aidiam duwe. Balai ni kene keren bagus sekali minta kolong tadi. Nama tu ni kereta itu mulai benai. Tidak saya tengok sah hayin dan temai demo. Yo biang ka jing thia ka jing den ka bang ka jing na lai kho tam po sna yo no e mentangin po polisi kalau ba hapo si benai la de jia baya tamangim dei ban thui benti kata ngini sumara ka bamut la da im si benai hayi de bil al sau benai but this ni yang itu gini ke expert Lada prabna sijrong ilala bantaku. Prabna sijrong la kaku. But waves yang kan riu tuli. Hapo riu benai. Sisnem kamut kat artli. Kat artli waves yang kemi. Hato eken. Lada kita kebatat karena menurut sahaja. Kata rulai benai, arulai siten. Multiply mukimi kanu. Kemutang na kawai kanyan kami sisnen. Lada saw hajar uway unyang pun. Kat atli mi kanu saw pukra hajar. Lada lai teli long anu multiply anta. Kekisah kapupun ba. Bat kaban long bejimuntoy. Tekan mau haba pisim mi kini kisniang. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Ka kanhun hai marchnong. Kadai kabala thau daki khana samla jongka West Khasi Hills. Bat kathong jongka kalong ban kantiu, ya kasap kapong jong kinong shangnong, hapo ka district, nadu ki khana ki samla, hadu ki rangba, la kalong haki kamshna jingshna, kasu kathany, karwai kasiaw, bat kiwe. Uba GGL sangriang ubade presiden jong kateka kanhun, habaya kren bat kilat patai kubor, hakas ngipalay ulaong, baya kijing tiba kambanya, onsa penbana syusyu, hadin balada penbit penbiang. Julai arajar akuar. Bat kisuthu hi ba kini tangda kini ka kertan jeng kini ka kanhun ru
kadon kata kal ban yawer ia lagi jong ki para shnong para thau ki para nong shnong jong ni district ka jong i ba ngin yele na ka banta ka jing mantoy jong la ka jong ka dong ba ka than tena marata kani ka kantin o hai mar shnong kalong ka kantin yawer ba kum kinong shnong tungin yele na ka banta la ka jong ka dong ba ka than ka sinjam ka baning kong ya ka bakum ka society lani ka kanhun idon kalong harangkat katu gani ki objective lani ki jingtmu ki ba kum ka kanhun ngira kwa ban ibu sya khmat kalong ban kan tiu ya ki sap ki pong ki ba per ba ki nong shong shnong ka ba kan tup na du ki hap ki baret ki khun samla lani wat ki bala rangba lani ki temen ki kruru bakin yo ban pan i ka sap ka basina kan ka tadan ga jongki kum kinong shong shnong badru baki weru kin yu i ya ta ki sap ki pong ki baki nong shong shnong ga jongi kidon ka we badru ka objective la ni ka jingthmu jong ka ni ka kanbun ka jongi kum ka society ka long namaring sruthu ublei ulakar khush ka de ga ga dong mar ka than ga jongi lomba ki jingjangam jong mai maryam lomba ki jingdon ki kshat berempum oi ki lom lan ki sentai lom ki prepare ro balong sya ka buram bar ka bakring ik babun se kan ka dong bar ka than ga jongi ka sinjam ga jongi nomar kata bang bakin ki ek barok ki bang yo kum ka sinong ka thau dan ka dong ka than ka deru sa ka banta ga jongi kum nungin nang yele ban mobilize lan ban shim ye ki sinjam kum nu ban kan tiu lan ban pan pau prathai ya ki ki jaka badonam jagat district ka jongi ban kila bandon sibun ki wei patru ki objective lan ki jingthu ge jongi ndrei kum ka sinjam ka baning kong ya kanika society lan ka kanbun ge jongi ni don ka jingbu thong watla kan no ga jing stang ni bu thong ya kanika ayom ha ka ba uniu sentiu cherry un sami lani kandai ka por bu un hu itana hagi ni ki banai nang ni shakma kata gamun kabangin si ihi ya gajing itanat jong nuding nadu ni Oktober dan ini kini kipnai talang tino mar kata kathong ka baning kong lani kum ka sinjam ka baning kong yang ikum ka kanhun kalong ban penlong ya ka cherry blossom festival arajar wa tangkum ka jingtem ha kini kisnem ki balalait no ha ka jing shisha uni ukun jajing thung baku itanat bat basya u ai penkuk ya kadur ka itanat ya ka dong bat kathanya di ka district ka jugi kalau long kamslem tendra ka jing bompat la ka jungi bantap ya kita ki badon ko ka district ka jungi ni i penban baki we ki bril ke mana isbar ki i ka jing mentoy ki i ru ya kata ka possibility la ne kalat bakumno ani i pan i perthai ia ka jing bhabriu bar ka jing itana jong ka district lan ka thain ka jongi kumtangi kan mau baga snam ka balai no omdei ka snam balai no khaman shwa ha shwa ka ni ka covid-19 lockdown idon ki kan hun ki bawan wat na shabar ban penlong ye ka festival hangni hapo ka kanong ba ka jongi hang ni ustoi tidak ka ba ni i ya ka lat bat ka kabu badru ni don kata ka jing perkhat bakham tam kum ki trai nong chong chinong la dengi la ban le lani ban pendon kam badru ban shim ka kabu kanjin long ka ka ban siu tanat ya ka shinong ka thawe ka dong ka thain hi brokoi ban ong balada badru om de tang lada bangin le no manta daladihi na ka banta ban penlong ya kan ka festival tino mar kata kum ka kanhun ni ka society ni lapan kret shat ya ki banta ki badon kam ha ka ba ini yo ban pen urlong ye ka jing thmu na kwa pani thu apreng jungi bang la yo ru officially ban pantep la ni ban ada ki jing tho how we had the district administration deputy commissioner jong ka West Kasils district badru ka bang la yo ru ka recommendation na ka banta ka ni jing thmu ga jungi bangin yo ban yat pet shikman bakum juru da ka bangi sutu balong ka kalong ka ka badan kam ru bakum kinong mi khmat
ki dei ban tip ya ka jing thmu ka bha ka jong i ngilayo ro ya ka ban lek ban ya kandung bat ban pentip ki jing thmu ki jong i kum ka society alor ki ki ban dan ban pentulun ban ya chakman ngilayo ro ya ka ban lek ban ya kandung bat ban pentip ki jing thmu ki jong i kum ka society alor ki ban dan ban pentulun ban ya chakman ngaskyo bha ban pentip ro ban ngilayo ka acknowledgement ro na UMLA lani gunung kami kemat janggaring Nongstoin Assembly Constituency iba max 9%. Tingmar katangi selutu bakani halendat janggani ni nani shikman ni don kata kajing skill shingan lani kajing skill hek mensem nong bang ngin yo ban pentul ni kam rengkat ru kajing tep ka biang biang jong ki bor sorkar lani kinong yalam nai kinong kemat jangi kindon ki program ia kelani ki aktivitas kalau ngilak ban ong ia kaba ngin sayo ban pensio renjengi bat dengan IT hai sekretari ba inlek kemudian kam tina makata hagan ke puor bat numba kan ke pinjat press release ngadon ban kentu bat ia wer ia ki pat ba nong song senong jong ga dong bat ka than ke jengi bakani ka long ka we ni la kaba lada kum ka dong bat ka than ninyo ban siamika kum ka kabu badru kum ka ramsan baki kun samla dan ki hep ki baret bat kum ju ki balahe lasan ken yo ban pendan kam kan long ka ka ba nila ban yo ya ka jeng itanan bat ngin yo iru ka ramsan ka ba kerpang ka ba ki trai muluk lani nila ban ong ki trai than jong kani ki nong shong shinong jong gadang dong berkathan ki bala ya kaban le na kaban ta ka jing roy lani ya kaban ban kentiu ila ka jong berkathan program harbaya day berkini kata masa long kumni harum beningkong kanom ka free enrollment kandan ka free enrollment of beneficiaries under MHIS Adhar Ishram PMSYM Epic Extra ya barok kita kibadan kam kandan ka food fest exhibition of handicraft embroideries and other forms of art work kandan ka singing competition hakabal apya ki arbenta kita kalong khasi or local language but foreign language umah ketian nongway kandan ka power competition nanta kandan ka dance competition biakani lapya ki arbenta ka folk dance but ka freestyle dance kandan ka fashion show relevant to the culture of people of West Khasi Hill district kandan ka photo shoot but ka painting competition hakatay katamasa kandan ka mini mela for kids nanta ka rap battle competition ka lucky draw house and games kandan ka master and miss cherry blossom but ya ki detail baro hakabaya day but kini ki program bapher yin sedang pun TPP hadir bless you Usam lalanda mesyang peliang ubadai ru ukun suet kram kemi kram kupa ubajia rap ikbaduk kibasyam janjar ulalait ban aiman sim bat ngolem mekalok kikun bat kaying kasem jong uba damihi paya papeng unongnya kali kamai ubala syak peniap haki riu transnam kapadang jadang syen hakini kikan yatayo usam lalanda me da kejing sngukya ulong baka sarkar ya kibakum kini kibreu kadai ban senin pasi lan set patok jing im ulakan turu ikinongnya kali bakidai ban husiar hakabakum kane ka perthei ka bamenta Sengusi ma ban pai sebagai kalian kamtam lagi ni kam siapa ni beriu isa jiab haman lagi por but ngalawan I'm sim but sengulem nak benta jong ibai ibala khlat iba siapa ni bakti jong girunar ma iba dame hipaya papeng but ngalawan I'm sim ya ki bahayi ngasem jong ki but ngakermen skem ba ublay unta ke jinggerku ke bakrau but ai ke jingkemen ke bakrau kamtam ya ilok ikun jong i ban ai ke jingkemen ke ba krau tam nak benta jong i babli bat nga kremen scam ni ru ba ublay unang play kala konti nak benta jong ki ba unjai don manla kesni manla kepor nak benta jong ki bat ngaru ngalawan ni kendu ibat ki markman ban un aim sim bat ngolem nak benta jong ki ten nak liang jong ngai ru ngasung menong ba ke sarkar ke deban sim ya karai ba kumgini ki beriu deban siden pasi lani ban set si jingim yaki omdon kam ban pelat yaki lani ban su lek kono deban seden pasi ban set si jingim ban akar parro ya bro ki driver ba kamtam kalek kawan ban ki kamtam ba ki lek buk ki deban husiar ba hakum kene ka pathai ba menta ki layu i tarai ba kim selia shu ban ya bam para beriuru
kidai ban husiar kalai kawan ban tanggani ban ngakerpat ru yo sarkar ba kidai ke ban sim ya karai ban sidin pasi ki lani ban serti jingin tanggani fleship Joba kipai ba kin sim biang ye karai ban penthama ye kinong mikmat sakayeng dorbar thau an ke jela hakani ki election jong usnem arja ar pulai kinong elam jong ka UDP but NPP na umsning constituency mendekesgi kilami ban penye so no sega party HSPDP na kabanta ban keshan yau ba Primson Magdo kum ukertong ke HSPDP na umsning constituency kini kinong elam ka UDP but NPP ki balawan ban penye so mendekesgi syaga party HSPDP haka jingalang ke balalong ha jarasi ki kentup ya kinong kershan jong ka UDP haga jingelam jong uba sumar lang suwer kum uyut presiden barim ka UDP riboy but kinong kershan jong ka NPP haga jingelam jong ka kong Bobby Kongsngi ya kita kinong elam ka UDP but kinong elam jong ka NPP lapdyang borom syaga party HSPDP da o presiden jong ka HSPDP riboy district uba penwan bor selyang haringkat ka jingadon lang jong ukertong ka HSPDP na umsning uba Primson Magdo u state youth president ba Pak Sandor Bor dan Tatiang bat kiwi kinong elam bat kinong kershan jong ka party HSPDP na umsning constituency. Kali ke parti ke bayang scam nak benda ban ai ke syakri ke pakar ke banala nak benda ka cak beriu jomi habri ke state ke jomi ngilayo ni kinong elam ki bat scam ke nomrim kinong elam ki bakat kinong elam hagi por ke snam ke balet no Kumba piviatif umay hoping stone lengdo bangkwai habar ulay. Ngilayo ya kinong mikmat hagisnam nyoko arter. Ya kita kinong mikmat kiban dei sisa kinong elam kibangi hadu menta mene ngilong dei namar ba kila dei kinong sandur hadu upor banlong mengi ya kamenta kumne kumbangi. Hakapor bagi nang yo ya jalla ka jongi bat kapaka parti sing hadu upor ka lain ha. Kung ke parti ke balong kanong sandur bak kanong ri kanong sumar de kan cak menreu. Kayo ay kinong elam manasa ka po dorbar assembly. Banwan rang ikian omban knyot hanrei ban jada. Kam Meghalaya land transfer act. Kabom syak yaki kelajak ki bom ni kasi ki ban kit jaka hakni ke jela. Kini kita ki an ki ban bisna. Ba ki wei ki an ki bangan sit po itikan shimye ko por hange. Hanrei ngila sei ki nongelam ki bakat ki nongelam. Hangi he po tamri bhoi jopi balai kinlong surprise lani bapin soling on. Ukpa jo tamri bhoi mapi bijuete umai di lapang ujok na parti HSPDP. Lada piong ya umahe ikimolong ubade u chief minister batak upor babat u speaker best speaker in India ulalong u MLA jong ka HSPDP ngim snowlong kulung kena syuk habai kren bak kasan pakai hakri ka jala kaduni balai pat baki beriu kilap ino balai pat baki beriu kila jangai nagari ka parti ka beri ka parti ka jongki lasut lasur ya nagari ka parti halo ka wei ka nongri bat kata ka de banjada ya ka cak beriu khasi ka jongi ka balong tang sitro hakane kari India bat itnya hakane kastatlak cukup percaya kaba kongsannya kada kaba nagwa bandrung sa parti HSPDP nama bangidan ku kandidat hangne iba samla ramba ba Primson Magdo ibadan ya ka vision with a mission kata kade kada ka baningkok bangidan kam bun ibriu kiwan man nile election kidan lagi we kijingut Henry kandidat jang HSPDP udan commission bat ka vision dai nakata kadaw kaba penrong yang bangan rum sa kanika party kadaw kaba kaba ngaju hapor bagadan ini kisni bagadan siapa jang party kaba ngapet ke jingsi hawa kaniki kam politics hapo constituency jengi bat haka state Henry kaba show yang kade ke jingyaki jang ki samla saing halang ha kipot kisam jong the district but kam ha ka state hi barok away habang ngapet ngasngong pencau umat naman ngamra benedan bentalang baki hantu apa kaseng malang bagelek sekiput balek yaki handre habang akan mau pat ya ka jingke kaseng ka baki yo
kia kenduk hakti kijaka bat khantam katu katni kisamna kibala len nadi yala ka jingim ke jongki na bantaban penbaik jauh kuat usaha mujangi Henry ngai ku makanong le no ai Henry ngatem ke jingtrai sitam jongki kanong le no ai kumba ka HSPDP hakapor ka jela kaya le banyo ila ka jela lajong kaya marwai ban rak lamayong ban persya ya ka jingyo state siteng Henry ka ong tang ko wai gaktin no hen state bonus Bakadon kadao kapasraw hakabangiyo ay kasigi badai ng pa jompi bangiyo ban pelong yang kasigi ka bajok hakaba dakajing penyeso ka jompi PI Maxim ya ukalidi jong party HSPDP nangi na po Muslim constituency sigitin agatin na mata de kasin kabangkong kabangiyo ay kabaningito marsmat pagpikum ni nangi pinimi Amsho kepinya perta, yaki parti kepinakan baru sekata hari nangi pergi, dakoi kesur, bak kata long, hakan nongrin kapas camp, kumpa ke parti HSPDP kayang haru menta, banyana, yakari, bak kajak beliau, kabarin pak kajaki. Jangan lu, ba nongrin juga ni long ba, ingat ni kami jingduk dulu, jong kekan dong jungi nama ka. Kan kedong jungi konstruksi jungi kedai konstruksi keba dang sadin ba bubun di dan bun di logi ki betul ki jenja ki beim hak belas ni ki beim hak replika ki beim hak kamai keba dangarin tengah kum tahu samla rumah wala dun ka GOE bangin ada mubibi ibet yang berpenuan ban penjab ina ka election ada mulai nang bingila Syakri yang kena kedong terhadap ini. Tangi tangi kintin di ngambil sipun di jingkran. Tadi kena mesti kadang mesti kebangi yang burung yang kinongilam coba UDP, atau NPP kita dalam ne. Nangnya cuma ini trilang nang bagi yo so batiang harus dan ada mulai. Tangi tangi kintin di ngambil sipun mengkeren. Publish yang Kato ngilapoy si kabakut jong katup kubor kublay sibun.